Kini ke Akashwani Shillong ke khubor ban pulia phi de meri nong kanti walang. Kini gilong kimat ki bakong san jong ka khubor mata ka stem. Shong jingilang ki khot jong ka petition but housing committee ka sarkar Karnataka ban Meghalaya Shillong mennin ka sngi. An khot ikran upro vice chancellor ka Nehu ya ka academic council ban yo epen bet ya ka jingpan long no ki class ha ka tik school ba. Lalaki ka sngi kan mau jingyo ya ka Jilla Assam bat Nagaland mennin ka sngi Haraj Bhavan Shillong. Ki khubor ki babnya. Ki khot ka petition committee but housing committee jong ka yeng dor bar thawan ka Jilla Karnataka bat Meghalaya kila shong jingelang mennin ka sngi ha Vivanta Hotel ha Shillong. Lapanya ya ka jingelang do sembut lampang ka yeng dor bar thawan jong ka Meghalaya Timothy D Shira ringkat bo sembut lampang ka yeng dor bar thawan jong ka Karnataka Rudrapa Manapa Lamani ubari ru shong kono jong ka petition but housing committee. Baro ki khot jong kini ki committee trekam na baro artli ki jilla kila don ha ka te ka jingelang ringkat bat ki officer rang ba. Ka sarkar Meghalaya ka lapan khre ban pan khlan ya ka jing penya so lenti da ka lingsun bat pan bha ya ka surok khnang ban pan khlan ya ka karkhana jingo kai perthai ha ka jilla. Menteri Katanat jengok kai perthai uba pol lingdo hadian balawai ke jingelang juga kenhon menteri sarkar mennin ke sngi ulapan bena baka sarkar kadan jing themu ban play ya ka jing shakri ya ka lingsun rin ban penyaso ya ka Guwahati ya ki jaka jengok kai ki bakenthop ya ka Umroi airport ka Umyam Sora Dauki barka New Shillong kerpang tang na ka benta ki nongwan jengok kai perthai. Nalor kata ka sarkar jilla kadang persyang borba ban penbiangi ki surok kali ki ban longkum ka jingkershan ka badan kam banyak pli ya ka Rain Museum hamo senram. Utai menteri sarkar ulai thuru ba palat khatsan lak ngut ki nong sangkai perthai kilawan kai Meghalaya mentau snem mat ka sarkar ka khmilenti ba kan sakieu hadu hendrup hau na ka shispa haus nem uban-wan. Upro Vice Chancellor jong North Eastern Hill University Nehu ulai thu ba Vice Chancellor ke Nehu ula penjalan shosho ya ka shuti ke jong u hadu ka khatlai tari u nopra 8000 arpusau na ka daw jong ka jingi ki samla puli ki nohi kai bat ba ka jing toket ya ka ni ka kendum kanram kadang ya chakman. Hakawi pat ka liang ka tanat puli jong ka sarkar pedeng ka penjalan shosho ya ka jing toket jong ka inquiry committee sa khatsan sngi ya ki jing e ki badan ha ka tik school ba. Upur Vice Chancellor ke Nehu, Professor N. Saha ulai thu, ba on sakot ika jingelang jong ka Academic Council, banyak keren kumno banyak sedang biang, yaki kelas ha ketika school ba. Menteri Ramba ka Meghalaya konat ki sangma mennin ka singi ulapan bena, baka jela ka long bala kre, banjurup ya ka program Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin, PMAYG. Yakni ka senjam la shim hadin bala da penlong ya ka jingbo jingdro ha ki jaka nong kondong ban pentikana ya ka jingdon jogi nong shong shnong ki badai ban yo ki jingmentoy na ka te scheme. Ka sarkar jilla ka lapan mi ya ka jingpin bana bakan don ka jingkhang ya ka jingya jogi kali ki bahe ha ka surok ba National Highway nriu ha preng lumshnong bat Malidor na do mentak ka sngi ka lai tarik unopra ha preng khandai baji menstep ha do lai baji janmit ya ka ni ka jingpin bana lapan bana da Deputy Commissioner ubalongru usong knor jong ka District Disaster Management Authority East Jainty Hills ubalapan pau ba ka ni ka jingpin sange ya kali ha ka te surok ka long namar ba menta dang penpha ya ka te ka surok. Kini ka kubur ka Wanshpi na ka Akashwani Shillong. Ya kasngi kin mau jingyo jilla jong ka Assam bat Nagaland la rakhe minhin kasngi Haraj Bhavan Shillong. Ulat jong ka Meghalaya UCH Vijay Shankar ha ka jingkran jong ulong ba ka Assam bat Nagaland ki dei ki moko dor jong ka than chatai lammingi ki badan karhai ka spa ha ka kulshor bat riti tenrai umen barim. Da ka bakadaw bakini ki jilla baro artli kila no senyang ratba ha ka ban kentiwe ka roy ka par ha ka ri ulat uloong ba baro artli ki jilla kilong kum ki nuksa ba tingshan jong ka ri ha ka bay dei bar ka jingbon jiki kulshor bat ki riti dustur. Ha ketika sngi ulat pelat ro ya ki kot bala penkala syakak tin khasi ki bakan thop ya ka Bhagavad Gita bat Gitanjali.
ki beladon lang haka program ki kentup ya ki officer rang ba na ka kenhon sipai rengkat bagi nong snong jong ke jela Assam bat ke Nagaland. Menteri ke Sorkar Meghalaya uba polling do menhin ke sengi ulo ong baka Sorkar kala penslam ya ka kamban ai jaga thamai na ka bentai ki nong di jing di Hamadan ki bana kandai lat namar baka Sorkar Meghalaya kam shim lala ban pendep ya ka jing ai notice ni ka jing pentip lepa lai phu sengi haswa kat kum ki hukum bala ai da ka jing bishar wala amsyam lala men penbiang kat kum ke tarik bakado bala bu kata ka arpsan tarik unai wing uba polling do olah penting kena baka kam kadang ya chat menta hendai amsyam la pen benasyu ya ka jingbu tarik ke pathamai katanat ki kampan roi hasor kala ai jing tip ba an sapha ya ki notice hapo kalai phosngi mat hadin kata an sa perkhat ya ka kam ban pen kendia ki nong di madan na kendai lat Menteri Ketenak Social Welfare ba polling dok maintain ke silo ong ba ka Sorkar jela kala le ela ka benta ha ka baidei ba ki jingken no ba kala dan ka jingle tomet ha ki rehabilitation center ki badan ha Assam ka bala penong ya ka wei ka kentai ba borwot ki wei pat ki nong di drok ban let ot sha ka Meghalaya Human Rights Commission MHRC uba pol ulai tho ba ka Sorkar Meghalaya kala pha da ka jing tho shiki nong senshar jong ka Assam ba ka Deputy Commissioner jong ka East pa ne ka kai phat ka babnya naki ka jingyo khobor halor ka jing ba ka jingyap jong arngot ki samla na Meghalaya ha kite ki jaka ai jing sumar ha Assam kala penlong ka Sorkar ban khmi kirki ya kani ka kam ka Meghalaya Institute of Governance maintain ka si kala penlong ka program penkup buram bala ai keteng building young leaders by empowering adolescent boys and girls with transformational life skills nakamata ki samla puli ka Tura West Garo Hills ukongsan ha ka sngi usumit Kumar Singh ubalong u video ka dadengre ha ka jing kanan jung u ka sngi ulong ba ka jing e ka ba ki samla ki barang kirang san ka mi na ka jing penbo da ki parlok jungki ulai thuru ba bon ki ki ba bu jing ki samla kadina ka daw ka jing penan kam mi ki lat pathai khobor hadan san ka social media bar ki jing hikai ba bakla jongki ulo ong ba jing ai jing hikai ki samla bakin long ki betbet ha ki jing tre jing ta jongki ka long ka budan kam pha ha ki ni ki sngi ki beladon lang ha ketika program ki kentup ya ka chairperson kong June H Warba program coordinator MIG baruba Ivan Swe director ka Meghalaya Institute of Governance Shillong ha ka jingpet binya da joint secretary jong katanat social welfare lashem ba ya ka pisa ka bay day bat ka jingsi honorarium ha badu no pra arhajar arpusau ladep mang nakabata baro ki office jong ka child development project kat kum ki kendon balabu ha ka bede ba ni menteri rang ba ka Meghalaya konat ki sangma ula batha ba ya ka te ka pisa nakabanta ki agan wadi bat ki wei pat ki nongirap deban siu haswa ka nyutrik man la ubanai haswa bangin penkut ya kini ka kubor sa hisien patan pudi biang api ya kini ki mat ki bakongsan Shong jingilang ki dekot jong ka petition bat housing committee ka Sorkar Karnataka bat Meghalaya Shillong minhin ka sngi. Ankot ikran upro vice chancellor ka Nehu ya ka academic council banyo epenbet ya ka jingpenlong no ya ki kelas hanehu. Bala rakhi ka sngi ken mau ya ka jingyo ka jingla Assam bat Nagaland minhin ka sngi Haraj Bhavan Shillong. Katu kini ka khubor ka lakut bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka taha kapor prabaji nginya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka ktin Hindi ban panbut ka khubor pareng ka kapor pra ka san minin kani ka Akashvani Shillong smobhaman amanta yaki khubor na Delhi